Ka jingu bat ke jingiro bat ke buram ni ai sha ublei. Ka jingi sing samla balang pertian nongjri kai kublei yut week bat yut sende ya pi ki para samla kentai besendrang kilong kemi kilong kepa bat kumjuru ki hep ki berit ki bahapo ke balang bat kumjuru ki basyabar jongka ki bapej bat kemi lingba kane ke YouTube channel ngai kublei lang ya pi baro aga kerteng ke betiang tam kujung try jengi Jesus Christ. Sasisen kum ka jingasing samla balang Presbyterian nongjri niyo ya kane kalat man penlong ya kane ke jingshakri man rakhe ya ke youth week but youth Sunday jongnu snam ar hajar arpau kumta ni khots ngobha ya pi ki para samla but ki para bangai baro hautrai bangini syakri lang lembat ni haki yinggi sam jongpi lingba kane ka YouTube channel. Ngapdiang sobha bat nga ai kubleiru ya baro kinong shimenta ha kane ka jingrakhe ka jongi ya ka youth week bat youth Sunday jong snam ar hajar arpau nadu ki praise team ki banyalam ya kane ka jingruai isamlai ban pule ya ka ktin ka jong blai bat kumjur ban bu jing duai nangta i samla iban ai ka jingruai kerpang jong i bat i reverend HL Kongwer iban sam ya kubor ka ktin ka jong blai hakane ka janmit ka pamenta ka team jong ka KJP assembly jong ni usnam arjar arpho kabu bat ka ong kumne ha ka perthai Henry om jong ka perthai yo anis khat nyo khat saw hagre ka por pamenta ngasku bha ban khot ya ka press team jong jiksing samla ban IR tli gi jirwai na ka ko jirwai bat kumjuru nga kerpat ya i Mr. J. Biras Marngar in subhaban pulena kecing kejong blai bat kumjuru ban bu kejing duai kejing kublai yut sonde ya pi baro ki perlok samla kilong kimi long pa bat ki hap ki baret sisisin pat hagani kesngi yut sonde ngewer ngi khat ya pi pinya sok lang bat ngi kejing ruai ya ro ya blai hagani ke janmit Gidan arteli gijing ruai ban penrem mi kemin sim gejongi hagani gijing syakri gejongi gijing ruai ke beningkong ke bengin ruai kalong na ke kot jing ruai ke ban riu spa lai puai ban riu spa pra na ke bab kamrem i kot ye pi baro ki badan hagi yeng ki sem gejong pi pinya ruai lang ban ngi ye kini gijing ruai Kriska kaminta kadawa Utayangi baro antai ulapa Kabalang bantai keting jong uban la Hapertai badum na ting tala Dong yin persyang Yaki kam ibak rau naga benta ubai Dong mi lendi Shaki jai bin real ban up again pai no jing so ban ai ha per te dap jing kula dei dang hu ji su jing yim kin yo do jing persha ya ki kam ki ba prau na ka benta u play do ki Gidan patsa kawai kejeng ruai
menyishim mentalang berkata ke jengruai naga kot jengruai ke balai spak hat nyo bat lai spak hat san naga bakamrim ke jingtrang banyo yo blai na kot yangi sai sisin pat baro ki bepet nyagi yangi sem ke jongi dongin yerwai gani ke jengruai daga donot bat kamen sim baro ke jingtrang yo blai Hasuai ke bang nyalai lang khamat jong blai ke jing duai nya sngap ber syak skor yak jing shisha na ketin ke bakhoi ke jong blai yak bang ila ban syam na ke shiti ke ban kong yo anis kalanong ka baar ke khot ke bakhat san ka shiti upol wa bastol sheki filipi kalanong ka baar ke khot ke bakhat saut bakhat san bat kum juru na kitab Isaya kalanong ke bakhat lai ke khot bakhat wei bat kum ju na ke gospel yo anis kalanong ke bakhat nyau ke khot ke bakhat sau ki kentin ki bang kum ne piwat i yak perthai lemne yak kita ki ei ru ki bah kata ka perthai ladau no no ru i yak perthai kata ka jing i ukpa kam don shu tole yak ei baro klem ki jing knyum bat ki jing ya ba phnyo long ki ba klem jing rem bat ki ba lui lui ki khun ublei ki ba klem kenno pop apreng ka pateng ben rew ka ba ken riang bat ba mutlop apreng kita layo i yapi gum ki jing shai ha ka perthai dengan penstom yak perthai namar ke jing sniu jongki bat yak bomman namar ke jing bom hok jongki ngan penwai no ru yak jing le krau jong uba sarong bat ngan penpo yak jing le meng jong uba isher khai yak kata ka tin jong me nga ngala ai ki kata ka perthai te kala shun yaki na ba kimlong na ka jong ka perthai kumbanga ngamlong na ka jong ka perthai tong ni dwai au blei ber ku pa jing uba beneng ni aingu ya me
Namarumel pelai kejat ki betelot ki jongi ya ke ban kiu ya ke ban rung hakane ke ying ke bakentang khoi ke jong me hakum kane ke sngi ke bakrau bakentang khoi ke jong me nyai ngu ya me au blei bangi kertiang din lang baki sngi ki por baki benai ki senam ki bal lej no shadin ke jing im ke jongi ya ke ba mela ker mela dam la sumaringi ke bala ngila pat ban kiu hakane ke ying ke bakentang khoi ke jong me sai sen pat hoi au blei kumne kum bangi don hakane ke por ke ba mentah ngimla au blei ban sngo thu hoi na ki jingja kum bangi yu i bat ngitip Hakiba mentala san benai tam au blei hak mer jing pang klam ke prasari kiri jong ke perthai nrengi aingu pat ya me au blei bagane ke snem wat ngim syam layo ya galat ya ban rakhe ya kene ke youth week bat ke youth sunday ka bangi ngin rakhe kum bangi jule man lau snem nrengi aingu pat ya me ya ke mel pelak yangi ya ban penyo ya kene ke por ke kordor leng ba kene ke online service au blei leng ba ki youtube channel ki jongi ke ba me hi au blei mel ai ke jing start ya ke ba kumno ngila ya ke ban yo ya kene ke jing syakri hakane klip mat ke bamta ngidwai na mar kata ya ke jing don rengkat ba ke jing yalam ke jong me leng ba jong kene ke sngi hi baro ke wai hoi don rengkat na ginong benta ginong sim benta hi baro nadu ka sedang nadu icaman ginong penyai hoi ki haban yo sngo khamtam ya ke khubor ke tin ke jong me na syakri jong me ngidwai ya ke ba me wat nom ino eu me men long uta uban ai or ngading uban beneng ya ke bakum dong la ban ai ke khubor ke tin ke jong me kham tam e bakan nom long ke blen e hendrei ke ban long ka ba su thiet ken o blei ha ka donut bat ke men sim jungi kham tam e ya ke bangila ban yaj ban yeng ban pre bang ta ban iem kat kum ka mon ke jong me wan nom ino ken o blei ho ni dwai kerpang na ke benta KGP assembly hi bar ko wei ya nu ginong yalam kum no bakin la ken o blei kum kene ke sngi kham tam e ya ke ban pen priang ya ke gospel ke jong me la ka long leng ba kene ke YouTube channel hoi la ka long la kino ki benta ki bakum ke KGP assembly ka don ya ka ban rakhe kum kene ke sngi ni dwai ya ka ba me wat nom ino kham tam e ken o blei kan long ke jingker khu ya ki to ki ba page ya kene ke YouTube channel o blei bakin long ken o blei kita ki so ki ban penmi ken o blei live phone sha nriu phone sha ba sis pa sha kerku au blei leng baki sngi baki por juk patang sa jung im jungi baro kham tam e nam tagi khun samlah po la jong ka balang ki pepet baki bayo i ya kan ke channel ngi doa ya bawat nom ino kan au blei henri ka kti ke badon bor ke jong me kan kener yangi leng baki sngi ki badang wan sngo au blei pediang jing doa jing khot kerpat jungi leng ba jung ne ke por na bai kine baro ngi khot kerpat ketang jima turai no kun im jungi Jesus Christ ro amen. Timetang in yok sko no ya ka kubor na ka ktin ke jong blei na i Reverend HL Kongwer ngangi skam ba blei undar rengkat bat i un kersyan i kat bai dang yeng ban sam ya kane ka kubor ha kane ke janmit ke bementa ha kane ka sgi kerpang ke bangi rakhe ya ka youth week ba youth sunday jong snam arajar alpau ke jing khot kalong yanga yangi lang baro bengin syak skor ya ka jing shisha na ka ktin ke jong blei ha kane ke janmit Tishwa ban yuk sngo ba sngap ke jing shisha na ktin jong blei agar par ya i wei i perlok samla juga balang i Mr. J. Elbras Marngar bi isub haban ai ke jing rwai ba kerpang jong i hadin kata i pastor in shim la ke jong gebenta Ni ha
Mr. Sherman, ki parab ngai be ik baro hakabalang. Kerpang ye phi ki perlok samla. Bat ye phi ro ki pek bas ngap ki kubo na tin ka jong blai. Langba ka ni ka YouTube channel. Hakabaning kong ngamla khem na pen pau ko ji songu yo blai. Uba sumar ye ngi halagasngi. Bat penyo ro hangi kum ka ji seng samla. Ye ka kabu wan mane bat syakri o. Pawan rakheru ika yud week bat yud Sunday. Mentaga snam arajar arpau. Wala ka rukom rakhe. Bat madeblay kamlong kumajulong. Hagi snam baro ati balik no. Namar ka jing sapriang ka di ka jing pang COVID-19. Haka perthai satlak. Pakalawan poiro haka ni ka ri ka ba i ka jongi. Ngasim ni ka kabu. Panay kublay pi baro. Haka kerteng ka ba kordor tam. Kajong Jesus Christ po try jogi. Haga juga por ngapan pauru kajing songu kajing seng sabla. Kabala penbek bangan ai kajing slok na tien kajong ulai haga ni kesmi. Jila duai ba ulai kur khu yegi. Lengba ka ni kajing syakri kabang iyo. Par nga snow scam na margata. Bauta upri ju Krisyan ningi dalaga tien hagi por baro. Saru yegi. Begini klaim bor ban embat ban yaj akan ka perthai ka ba bat ka basitom da ka manablay jong kathim jong yut Sunday kathim jong yut week bat yut Sunday ka ba ji seng samlai ke JP assembly ka pen bek mata ka snam arjan arphau ka long ha ka perthai henrei om jong ka perthai ya ka pla seng nong rim ka gospel u honest. Kalau nong ka khat nyo kan khat ka khat sao nganom kren shu syapang joka namari Reverend RS Molong ila dep kren play dengi ya phai ban puson yi ka ni ka phang ka bangangai bakalong ka jialam ka jibin shai ka jong musim ublai ban long ka khubor da ka banta chingi baro ha ka bakum ka ni ka por ka ba bat kata ka phang ka bagi puson ka long henrei ka wan pat ka step henrei kawan pat ke step.
ya kapla pensyong dong rim na gospel Lukas kalau nong kaba arpu sao kad khot kaba ningkong hadu kaba khandai bad kaba ngilaro ban syam ha gospel Matthias kalau nong kaba arpu pha kad khot kaba ningkong hadu sipau Marcos kalau nong kaba khandriu kad khot kaba ningkong hadu pha padu Yohanes kalau nong kaba arpu khot iwe hadu sipau tongnya pule ya kani ka nong rim na tin ka chong blai na gospel Lukas kalau nong kaba arpu sao kad khot kaba ningkong hadu kaba khandai kitien kiba ong kumle te ha ka sngi ningkong ka tayo habakan sa shai berwot kira lech sekata ka jingtap kira ra ka jing ubi ya kiba kali ya pen kre bai kali syam bla pen tulun no yo mau na kata ka jingtap bai kali ya sud hapote kim syam ya ka met jong jisu bo trai kala jiate habagirang ya kuslai syapangane hakmi ru arngut kirang ba kila yeng hai jan chongki hai ki jan ko ba pernai li e te kat ba kila syap tieng ba kila pendam lagi khmat sakhandau kila ong haki balai piwat yu ba em hapneng gi bayap don hangne hanrai ula mi pat tu ya kan mau kumno ula ong api men bau dang don hakali la ya uda ong ba ka dei ban ai no yu khunu briu ti gi bri gi ba pop man sa nat na paran mi pat haga balai sngi kung ta kila kan mau yu tin chong te ba kila lek phai pat na kata ka jingtap kila thu ikine gi ai baro hai khat wai ngot pada kita ki wai pat baro ki perlok samla ba ki parangai ki bi kene ga yeslok namar ka jinglong jiman hakari pat ka perthai kalong kumne ka makalong kan omlong kerpang tang ya phi ki samla ndengi baro ki batrang bat bas liang ka tien ka jong blai khanang begini shai shwa begini puson ya kene ka phang ngin ya pek shwa shaphang ka tien step lane ka ai ka step baro nanging ya tip bat snow thu bha ka ai ka step ka de ka benta ka peningkong jong ka sngi kidan gibri ko batai bat ong bakarukom khanya ka step kadai nadu sitengsnya khat ar baje menmet hadu sitengsngi khat ar baje mensngi kiwai pat kinong ka step kadai nadu ka por kan jat shai hadu sitengsngi ngamte phi pat phi kheng kumno shaphang ju ka step halade nga kheng baka step kadai hadin ke kan jat shai hatu kapor khnai lane shipho baje musta ngeliatip kai ka step parngi shai pat menta shabang ka jingmut jongkang lane ka jingmut jong ka step habngi pendai haga jingem jongi gibriu bangin so thu pha to ngene kren khndiat shabang ka jingmut jong ka mit kadai ka bayamar persya ba ka sngi kadai ka por ka badum para bingi pendai ka mit ha ka jing imbriu ka thau ye ki ai bom ha pat ki bom sol tanat ngila panong baga mit lani ka jing dum ka thau ka jing bom sol tho ye ki ai da ka besuk lani ka jing bom shai ka jing mut chu per khat ka jing bit ka jing sniu ka jing bom suk ndai ka bangi snau thu ha ha ba penan kam me ri tien ka mut ka jing no mesim ka jing pang ka jing duksat ka jing ginjar ka snau si pa ka khuslai par ni sai penan kam ka por ba yabrio ni sai ong ka mit ka tap ikan ka yeng bat ya kan ek tien mit laju penan kam ro dan laju murro ya ka jing jap hi ka jing mut juga step pat ka long mar persai ka mit ka thau ya ka jing shai ha ka jing em ka jing long thmai ha ka jing long jing em mat ka jing mut chi berkhat ka jing lai du na ka jing sha te sha khum ka jing suk ka jing du no ka jing slow si mat ka jing khuslai kamut kham tam e ya ka jing kben hi ila so thu kum toy ka step mat ka jing mut jong ka mentangi ya poino sega phang ka begin ya pusan henrei ka wan pat ka step henrei
kawan pat ka step. Ki parab ngai be i ki parlok samla. Habala saknar pna yo Jisu. Barhau la yap bala tep yo Kalawan ka mit ka ba yong hagi nong bu chong Tanga ka mit sngi palai habala kem yo Jisu. Ki senran ki la phet yap lot baro namar ba shep tiang. Like no Petros paru Yohanes. Hot Petros ru ula lenno ilau kunrat. Ha kata ka mit hi. Ka sngi tho ding la long ka sngi jong ka jingdum ka sngi tho ding la long ka sngi jong ka jing ampriu ba ka jing sosi ka bom la ong shu. Ha ka lenti skol ko tha ong Lukas long ka ba ar pulai ka khot ka ar punyo. Ki don ki kan thai ka bla len yal lempar ru ina de. Bat bala yam sosi. Bat ha ka lenti skol ko tha ong Lukas long ka ba ar pulai ka khot ka ba ar punyo. Ki don ki kan thai ka bla len yal lempar ru ina de. Bat bala yam snous ai yo. Hakol kata yang hakijat ke ding pna ke jong Jisu. Yohanes ke kemiu Jisu ke para ke kemi jong bat ka Mary ke nong Magdala. Ki ibu layap ki bala penhiari ke met jong balara bat tep yo ke jing tep thmai Joseph bana Arimathaya. Ki ir wala set ke jing tep tau mau ba krau bat bala shon sharp ru. Kalau long ke mit iki Berja baro kinong budu Jisu. Hakata ka por. Kawan kajing tiang, kawan kajing nok mensim, kawan kajing snausi, bar ka jingdu jingkerman ha kajing im chongki. Kato la kut baro ki perkhat. Kadai ka paong Cleophas da kajing snausi sang. Hagalenti si Emmaus. Langin pule ha kostal Lukas no ka par pusau perkhat ka par puai wong kumne. Ngi hnrai ngi kermen. Balong mo uwan siuspa yaw Israel. Menta baula yaw. Lakot baro. Ki parab ngay beik. Kajingdum kala telep iki nong bud jong Jisu hadin baula yaw. Ndray ka wan pat ka step ha kajing im jong ki. Ha ka step pernap. Jong ka sngi ningkong jong ka tayaw. Lanay ka sngi ka jong utray. Ikan tay ha padang kajing sngosi. Kila lek shaka jing tap rengkat ke jing ibi bala penkren ak mata ka medu Jisu. Ki syam bala petlun no yo mau khang. Bat bau trai ulami pat. Kuma ka stem ka beno yi ka mit. Ka step siu trai ro ka beno ka jing shepting. Ka beno ka jing sosi bat ka jingdu jingerman. Jong ki nong bu Jisu baro. Kawan pat ka jing suk bat ka jing kemen. Bat ki mi no nang ta da ka kemen. Rengkat ke kubur pan lek ra si senran uji subat si wepa. Utrai ulami pat. Hagne kawan pat ke step ka Mary ke nong Magdala. Ka Yona, ka Mary ke kemiu Jacob. Ki wei ki kentai ke badan lempat ki. Pat ka syairu si senran pat ki nong buat ki jong Jisu. Perlok samla ki param ngai bi. Kadang kadang jatuh kadang kubur yang mata jongi kum ki khun ki jong play. Ki beri ke beren ke jingkerman. Bawa ka mit kalau ka bedum snia kanoro. Ndrai hadin kawan pat ke step. Ka besong tenal pengipule ke siti ke benen kong upol si koren. Kalau ka bakhalai ka badai syapang ke jing i. Upol uong ru. Bawa lagi don bun ki ki benduno. Ka bad yaisa nalor ka jingai bat ka jing i dai ka jing kerban ka shiti shi korin ka paneng ko kalong ka khatlai ka khot ka khatlai ka yathu yi ka ta para bangai ka jing kerman ka kham krau bat ka jing shepti ka jing kerman ka kham krau bat ka jing shepti nong roi sam ha ka sam ka sau puar ka khot ka ba san nuong balai phalang ko bala penno ko ka mensim jonga Mau papa pun ki hapo jonga, tu kermen pahau play namar ngan saya ro yo upat, namar kacing kia ki kamat jongo, halor kan kacing sisa, tunginya pasi di lai teli ki mat dak kacing kermen, lai teli ki mat dak kacing kermen, kamat kapan ningkong, kapan ngepek hakan kepor galong, henrei kawan pat ke step haga pertai. Henrei ka wan pat ka step ha ka perthai. Ki para bengai pat ki perlok slamla Maria sedang ka snem arjar arpo.
Kata nado ba sedang ubenai Januari. Kajing zoom kala sedang bantap ya kepertai. Bat kata kadika klam COVID khat khandai. Kabelawan na Wuhan China. Bat purstat ha kepertai baru kawai. Hado mental kumba ar klur sitang ai ki briu ki yo kan ke jimpang. Kadunai ka ar klur ki balakoi. Bala jandap ship haul lak ngot ki payap na kan ke jimpang. Kajing long jingman kumba ka long menta ka dumba ka perthai. Ka lek kawan ka trai ka kata ka kamai ka kaji ka hiar hado kata-kata. School ki college ki lakhang. Ki balong-balong la shia le online. Kajing sang hayeng mane om long shu. Kadang kajing ting para brio. Bar ka bas ngau si hagi ni sngi ka long ka bami. Kadai kajing isi jai ben rio. Nalor kan ningi benaru kajing slai om hagi bun ki caka jong ka porthai. Kajing wan jong upui klam. Bar kajing berngam jong ki bun ki tma. Don bun ba na mar kata ki brio hagi ni ka porthai ki ba perkhat. Baka perthai kanang dum nang dum kat banang ya kisni pat ki ong baka bakut kan warno artan ki para bangai pat ki perlok samla ga gajing perkhat baka jing i jong kum ki bangai ha baka perthai bat ka ri jongi kalong kumne kum kalong ka jubam nangi kalong wal lagi ai baro ki long kumne kam ki long i don gajing kerman baga step kan wan pat ha ka perthai bat baga ri jongi gidon ga jingkerman baga step kan wan pat ha ka perthai bat ha ka ri ga jongi bun ba ki riu ngai kila duai kila pan pe kila sanja khmat jong play ndak menta kan ga jinglong jingman ka bakum gane baga jing shai kan wan pat ha ka perthai ngamar ta tien pada kajing isnai ke jong belai. Ka step kan wan pat aga berthai. Pada ikirmen lengba ka sap ka phong ka belai wai hiki doktor bagi scientist jong ka berthai. Kin syam hiki dawai bagi vaksin. Ki bala ban ya dapat ban ya rap hiki beri ban penkoi. Nagare kajing plang klam ka priang saudang ka berthai. Ngithi kena kat bagajing rongno iki ru khoi kam pat dia. Ka step kan wan biang ka berthai ngithi kena nganong biang sa hisien bakat ba ka jing rong no ikini khoi kampat jia ka step kan wan biang ha ka berthai para bagi bi ni pule ha ka bible bagila don bun ba kinem sni ki belajar bun ki khamar ki jing yap them ki lejia bala tho ki kot ba they play open one pat ka step ni pulai ka history ka berthai siapa ka klam ka bagi ong ka black death ka belajia ki snem si jar lai spa sa pun riu hadu si jar lai spa san pulai ha ka bagi riu ki yap hap deng nyau klur san pulak hadu ar pau klur ai ni pulai ka history of England ka ong bah kata ka por hari bilat iwei na ka lain got ki riu ki yap hagari bilat ka step ka wan pat hadin kata nang tagi snem sijar kena spa khat prai arpo kawan sakwai pat ka khlam ka bashir khai ka bagi khat ka Spanish flu ki bri ki yap kuma san klur ai ne ka khlam ka step ka wan pat hadin kata nalor ka khlam ka perthai ka lamat ru artli ki thmama perthai ka thmama perthai ka penengkong ka blai jia ka snem sijar kena spa khat sau sijar kena spa khat pra ki briu bat ki shipai ke ne ke thma ki yap kuma sau klur ai ka thma ba perthai ka ba ar ka ba jia ka sem sijar nai spa ai kunai do sijar nai spa sa usam ki shipai bat ki briu ki yap hap ne nyau klur hado ra klur shitang na ka dau ka thma bat ki jingmi bat ki jing ki ba mi ne ka hagi de baro ki jing jia ka step ka wan pat na ka perthai Ikon samla ki be ki bishani au play ki bala ka pule ka puthi kala dko ka thong ka philabu kam shem urlong hakan ki snap what do jingerman ka step kan wan pat ka ching em ko chong pi ki para ki be ye de shisha ka perthai ka dum menta
Nagi kermen bangin lapat ban ye lek yawan ban ye tray ye kata ban yo ro ban syakri ublai haka ying ka chong ong ko malai chulong hagi por bar kamat ka baar ka step igi ba shani outrai haka ching im ka ba mentah ka step igi ba shani outrai haka ching im ka ba mentah ngitip ha chapang ka ching ha pa eden Jakabla tho kitab Genesis kelong kabalai, pada kajing tim kapami nangta, kajing injar kajing pang kajing yak, kiwan nado kata kapor, baru jibri ki hapan ye kendo ikine, bagi kristan ro kim la like setia, don bun bagi beri ki bashania hau blai ki bapang, ki baduk ki bajinjar sat, ki basa kun sweat ki basa di kun thai, ki bagamit kala lap ha kajing em chongki. Don nap deng jongki ki baka step ka wan pat ka jiem jongki regi don bun paro ki ba wat lagi la ka ang dal ka bor paro sho bo don bortam rei kim yo i setia ka step ha ka jiem ka jongki yi pulai ka siti ki hebru kal nong ka khat bai ya ka bla tipum kal nong ka jingai ba don ki briu ka jong play ki baka step ka wan ka jiem jongki henrei ka ong pat kumne ya ki to ki baka step kam syam wan setia ngan pule ke sti ki hebru kalau ka khat wai kan khot ka lai pusan hadu lai pu pra gi tien ki ong kup ne rei ki wela prinshitom bekim tre pediang ngi jing pelai khana begin yo ngi jing mi pat ba kham phang rei ki wei pat ki la yo ka jing tenjo da ka jing ki bang sat ba ka jing sempat sisa na lor kata de ka jing khum ka jing sat pendi lan thamau yiki la od aryang na ka kurat yiki la pen shoy yiki la pen yap yiki de ka wai lam Kila ya keleng lagi sni lang prot ban lagi sni lang. Kiba kerdo ya kiba pen shitom sat. Ya kiba lebeng. Ya kiba kepertai kambit pan yo. Kira ya sakma ha kiri klau bat ki dom. Bat ki krem. Bat ki tliu bekendau. Haka jing yem ko mentadan bun ba ru ki rungai. Kiba dan kecing pang ka pamla pen khia shu. Kiba dok bat kiba jinjar sat. Don bun ba ru kiba da benta bagi yang ha kajing sisa ki sha ka jing kran bang ki sha le bang bar ki myo ka jing bishar ka ba hok ha ka ni ka prathai ong ji su gospel matias na wa san ka ba shipau suk ki ba yo pan shitom na benta ka hok na ba jongki long ka hima ki bene na lor ki ne don bun ba belin ru ki ba sha shitom na benta la ka jingai bar ki ba yapru na ka benta jongka na ka benta jongki ka jingim hangne ha ka perthai ka balong kalong ka badum sisa dai ka phla ka long bo blai ai ka bor haki begin yaisha baru pendap ya ka donut chungi da ka jing sup ka chong ong pol ya ka bakum kine ki riuk ngai ha ka siti ki rom ka long ka khat an ka khat ka khat an ki ba kamen ha ka jing kermen ki ba yaisha ka jing jang ki ba yai ne mi dot ha ka jing tuai ki para bangai baik perlok samla ha syakri ha kam ngalai bun ngut ki para bangai ki bla lai shalau jong kun rat la khmat ka phu sam ki wala ki ma ha di jinjar ha ka di ka perthai si kumta don ki riungai ka perthai ki ba ma di ka step don ru ki ba ma don ru ki ba ma bada ka bentai ki bom one ka step upolu pentingan ki kumne ha ki kitab ki kam ki apostol no ka khasau kad khat ka bahar ku har wong kumne bagadai yang iban sut syapok ka himau play lengba shibon ki jinjin cha kamat ka malai ba khat do ka step ki ba shani how try ha ka jing em ka ban sawan ka step ki ba shani how try ha ka jing em ka ban sawan para bangai bi kadang ka mid pat ka step na ka menta baro ki briu ha ka jing em ba sawan kabat hikna bha bada banta ki shania bat kermen how try bat yan ja jing slow bha jo hone ka prathai sni ka step ka pranai ka up yaki ha ka jing em ka ban sawan upol ki sti ki episode sunong ba ar ka khat ka ba pra gom gom ne na bada ka jing aya la penem yupi da ka jing ngai ken ka taru om na pi hi ka long ka jing a yu le ka bible ki thu shai bangidan hang ne ha ka perthai tang sipo
Barkade-kade ke jaka begin penkrek ya lade. Nang ne ya wat ya kari la ke jong hi. Kade menta kam dai ke nong ba ka yai ne. Ngin om so sarong. Hang ne ngia don nyau pa wadu prabu snam patam khendiat da ka jingker khu ke jong blai. Kade ka perthai kade kam dai ke ying shong ne. La hang ne ngi mat ya ke jing ke jing jan. Ka jing shai ben ka jing sha le ben. Bar ka jing sha per shitom ne ka mentau kris. Ngitip scam memas jam ya ka Jordan yong ka step kan wan pat ngin syam ya ka hakata ka jaka ka bau try ula pen kre i gari ku para bai bai ki perlok samla ki dan gari ku ki bom la nyau shu ki ba lek shata bar ki bla mat ya ka step ka jim choki la ka perthai ka ba ki em ka jing em chongki ka lang ba dom wei na ki tau de Lazarus unong krong ubala tap ni ki to jao Stefan umar taru penengkong juga balang kisran ke jong utrai kiri krau jong cinga kiriu belai kiba ye kiba thon jong ye kiba sai kila ni snam jong kulang bro kila lek shata ngalung ke musim ngam ngau pusan ye itu ki bentana kitab jing pen Paul do ba nyau kan khot ka ba khalai do khan nyau kajinya kran Yohanes wa apostol padu wei ni ki arpu sangut kita pesan na ka bentai ki to ki brew ki lo mat ya ka step hagari ka jong utrai snap ka ong kum ne te wei na kita pesan ula kali uda ong hanga kine ki pala kup kita ki jan kup balik hatu ki long ki ai pat nang no ki lawan te ngala ye thu u ko kan rat metip me te ulo ong hanga kine ki long kita ken ki lawan na kata ki jin jar ba khrau bagi le sat kita ki jan kup chongki bagi le pen khoj le ye ki ka snam jong tau khon lang bra namar kata ka long namar kata ki long akhmat kata ka khadu blai bagi syakriyo men sngibat men bet ka jaga kentang chong paru ta wo shong hal ka khat un shong ka halor chongki gen om thangan shu lemne sliang shu lemne ka sngi ka nom yo shong haki lemne ka no ka jing shit na bau ta u khon lang bra na bau ta u khon lang bra wah pedang kata kat un syarai ki padunya lam lenti ki sha ki pukri ga siem padu blai un yat no ye ka jing cha umat paro nagi khmat jongki sab shu shu ha ka ju ko kitab kalong ka ba ar puai ke khot ka ba lai ba sao ong ne ba ngalai yo snow ko tien ba cham ne kata kat ka da ong hakmi katabar ne ka lup lai rengkat bat ki briu dun shong lam bat ki tema ki kin ye long ki pai lang chok ong baru blai hi un long lem bat ki padun long u blai chok ki te ulai un yat no ke jing chau umat baro na ka khmat chong ki pa ke jing yap kan om long shu lem ne ke jing snow si lem ne ke jing yam lem ne ke jing pang kan om long shu tai ki ki ba men shwa ke le no nor wai shem sim ha ke jing ruai ha nor wai shem sim ha ko jing ruai ka ba chi spa san puai kan khot ka ba lai u kun ut kum ne de ka jing kerban la bun sin ki yo kran ben namar bun sin yo phe la slam ru ki sha le ben nong shul sau dang ki ke re ru khu ki ya sha la no ki ong kan wai hadin kam mit pa kan sha kan pay ka step pernai ki perlok samla le ki param ngai pi paro kamit ka wan ka step ru ka wan pa ki snran de ki nong put ke jong jisu kum ki nong put ke jong kris ngi duai ban ngai ru ba ka step kan wan pa ka perthai pala don nangi ki ba ka step kam wan ha ka jing im ka jing ha kan ka perthai ni ti kana pa ki ngai bakan wan ha ka jing im ka ban swan ni ti kana ba ka step kan wan hoi ke ti kana ba ong Hosea kal nong ban ri ko khat ka ba lai to ngi nang be ban i thu yo trai ka jing mi chong u ka scam kum ka step ka jing mi chu ka scam kum ka step ka ba mot ti kana ba ka step kan wan henrei ka wan pat ka step reng ber khu yi ka ba ngam ka ba sha skor ka tin ka chong da ka ban ta ka burom ka chong nei amen ti gupto ngile yo matsngap sha skor ya ka jing shana ka tin ju blai nang ba ki so jirwai ni scam bo blai ker khu ya i bala ai ka jirwai kerpang berkum juru yang i ba shong matsngap ya ku bor tin ju blai nang ba ki so jirwai
Bat kumjuro nga ai kublay ro ya pastor bala ai ya kini ka kubor hakani ka janmit bumata ngingi skam mangin priang ya ki kubor ki bang liyo hapo jong kani ka por manta bantang man shuyo sgo handrai bakin da su thiet ha ki dot bat ki min sim jongi tene ka por manta ni lapo siban penwai no ya kani ka jingsha krilang jongi ha kani ka janmit sai sin nga ai kublay lang ya pi baro ki perok samla ki dong sim manta bat kumjuro ki bapej bat bakmi lengba kani ka YouTube channel ke jongi bakan long jingker shan bak jingker khu lengba kani ka jingshakri ke bangi yo ha kani ka janbet ke bamanta ya ka jingra khe ke jongi ya kani ka youth week bat youth sunday jungnu snam ar hajar arpho te kani ka por manta nga kerpat ya ka prestim kin sobha ban ai ka jingrwai ke jongki bat kumjuro adin balakot kani ka jingrwai I pastor HL Khongwir in sobha ban pelaj ingi da ka kerkhu bat penwai Pi provide no kini kisah. Kajingnya ego shlai ger hai ro turai bunok dem chung Yesus Kristus. Kajingnya ba ko phla ko yan ka chong play bu pa. Tegar kajingnya slok ko khu jo pen tengan pesai bor ko jong musim mo khoi. To kini kajingnya khu jo wai lai kini sa reng kat lem pat ni hala kesi. Shadow ka tama ko bom chukut ro. Amen.